Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ka seng Hynñiewtrep Youth Council Shillong City, ha ka 25 tarik mynta u Nailar 2020, ka la hiar khynra labour license ïa ki nongtrei bar jylla kiba bylla sngi, ha kaba pyntrei ïa kawei ka ïing office jong ka CBI kaba don ha Mawdiangdiang, Shillong, ïa kaba la pyntrei da ka kompani kaba la tip kum ka Aroma Consortium, kaba la pynïaid da u Aloysius Arang. Ha kane ka jingleit khynra hadien ba ka HYC ka la lap ba ki nongtrei bar jylla kim shym la don satia ïa ki kot ki sla kiba biang, khamtam ka labour license kaba dei ban ïoh na ka tnat labour jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Ki dkhot jong ka HYC ki la phasangeh trei noh shisyndon ïa kane ka kompani kaba pyntrei ïa ka ïing office jong ka tnat CBI. Hadien kane na ka liang ki nongïalam jong ka HYC Shillong City ki la leit ujor ruh ïa kane sha ki pulit jong ka Mawdiangdiang Police Outpost halor ka jingpyntrei be-aiñ kane ka kompani khlem da pynbiang ïa ki kot ki sla ba donkam. Kalmuri तो लिखता है। Kalmuri। Kalmuri। Phone number दीजिए। हाँ, नंबर दे दो, phone number. T Shullai. T Shullai. हाँ। T Shullai? हाँ। हाँ। तो कल दो दिन तो बारिश हुआ ना, तो आदमी सुबह बारिश होता तो आदमी आता नहीं। आप लोगों को कागज लेके आना, डॉक्यूमेंट्स लेके आना। तुम्हारा आदमी लेके इधर चला जाओ, बुला रहा है। आदमी तो रोटेशन में होता है ना सर, वही बात। नाम बता। क्यों अदालत में आने का जरूरत है? अगर ऑडिट से, मान लो ऑफिस से, ऑफिस से कोई आदमी 4 बजे निकला। Ba ki don ki bar jylla kiba la wan shane ban trei, wan ruh ha ka por mynmiet mynïong. Te hynrei haba ngi la wan sha ngi la jong khmat ngi la sakhi hangne ngi la peit ba ïa ki kyrteng la thoh ki kyrteng Khasi hynrei da peit peit nangta da bun ba jylla suda. Te kaei ba sngewlyngngoh ïa ngi kum ka seng haba ngi ïohi kumne ba bun para doh parsnam jong ngi u duna ki kam ki jam, hynrei phi sngewsih mynta pat ki da ong ba ban trei hangne ruh ki thep ki bret, ki beh ïa u briew jong ngi ki thep da u briew jong jong. Te na ka seng shym la pdiang satia ïa kane. Bad ka seng ka kyntu jur ruh ïa kine ba peit ïa kane company hangne project ba ki dei ban ai kam mardor ïa ki Khasi jong ngi ruh. Ba pynïaid ïa kontrak u dei u Aloysius Areng. Te ngi kyntu ïa u ruh ba un leh ïa kaei kaba donkam, ngi khamtam ïa ka roi sam jong ngi. Ha kaba ïadei bad kane ka bynta, ka kum ka jingcheck ïa ka register, da ka rung ka mih jong ki nongtrei hangne, ki la pyni ba bun hi ki dei ki Khasi ka kum ka jingthoh jong ki register. Ngi la poi ba site ngi check pat ïa ki nongtrei bad ki tymmen kiba jylla. Ba pynlyngngoh sha ïa ngi. Te khyndiat ruh ki ong ba ki ai ka subcontract ïa ki Khasi, bun ba ki contractor sub kiba dei ki Khasi, hynrei ïa kita ngim ïohi hi ra. Bad ki nongtrei kiba jylla sa hynrei ki Khasi kim don. Khyndiat ba ïa jingujor pat ki nongbylla Khasi ki ong ba hapoh ba ki ai kam ra, hapoh ba ai kam ïa ki, ki long ki ñian ma haduh kata. Ka por ban trei haduh 5 baje pynban ki ai, ki pyntam haduh 8, 9 baje ruh, hynrei kata ka jingïoh jong ki pat ka long kumjuh kum ka dor sngi ba ju ai. Te haba dei kane na ka liang ka seng hi ngi pynrem jur ïa ka kam leh jong ki ba ki thok ïa ka rukom pynïaid kam ka jong ki. Te kumjuh jingtip jong ngi nga tharai la shi mynta shi snem shi snem duna. Kaba nongtrei pat ki dei kiwei kiwei. Kiba ngi lam kin long, ka dei mynta ki wan rung, wan rung sting miet, sting ei ruh ki wan mynstep. Ba kim lah shim pynbiang ita ka jingdonkam kein. Ba ki rung ka mih jong ki ruh, kam don ban da miet lei, hapoh register jong ki kam don hi la ka kyrteng jong ki lei. Kine ki nongtrei ka kum ka jingpeit, ka kum ka jingïakylli jong ngi, ki ong ki dei ban na hapoh Meghalaya, na hapoh Garo Hills. Katba da peit pat, ba tang ka kren Hindi ba kin kim nang. Don ki ong ban na Assam, ba tang kren Hindi kim nang. Ban da peit ki kot ki trai ki donkam ruh, ka pyrthei mynta ki lah ban leh thok ruh, man original ruh ïa kine ki kot donkam jong ki. Ïa ki ba ki scan ki lah pynman original. Hynrei ba lyngngoh ïa ki ban kren bad kata ka ktien Hindi, ne no ktien kiba dei, ïa ki kim lah ban kren. Ka sienjam jong ka seng te ngi long ka dei ka mynta ngi ong ba kane ka company hap pynsangeh sha Mawlyndor. Ba kita ba dei peit ki dei ban leh ei ei. Bad ngi dep ban complain shane ka police outpost ba dei hangne mynta. Kane ka police ka wan sakhi lang. Ba ki la ïohi ruh da la jong ki khmat jong ka treikam be-aiñ ka jong ki. Te na ka liang ka seng te ngim shongthait hi ruh, nga tharai lada kim lah pynbiang pat ki jingdonkam ïa ki ba ki ong lashai. Te na liang ka seng ngin ai ka jingthoh sha DC. Ai ba ka, lada ba dei peit hi ba dei khmih kan leh ei ei ka ba tyngeh na ka bynta jong ki.